Hashwa ban sdang ka video ba nga kyrpad ïa phi ban phin subscribe ïa kane ka channel khnang ban phin ïoh ïa ki video kiba pher ba pher na kane ka channel. Paralok phi i une jingbam, une jingbam dohkha ba long ktem kumne. Lada phi kwah ban tip da kylli, phi lah ban kylli na nga ruh ha kane ka video kaba mynta. Ngan sa batai ïa phi, ngan sa jubab ïa phi da lyngba ka video hi ïa kane une jingbam dohkha. Te mynta phi mar nga la kwah than, mar nga la thait hi, nga la slem ïoh wan pait to. Te artat ngan leh video artat ïa phi hi, ngan pyni ïa phi. Iwei iwei pa iwei paralok, peit bha paralok, kane ka dei ka kshaid ba ngi shane ngi ong na tynrong jong ka riat, ka riat ba kane ka dei kane ka kshaid, peit bha shatei mo. Peit shatei, shatei, shatei. Peit, shatei, hatei hi, sha tung hapung ka cross sha, shatei sha jrong. Peit, peit, makai ne ka riat ba. Peit, tu ka tu ka shatei ba. Te mynta nga wan natai, wan natai na rum. Natai na rum nga wan natai, nga wan shong hane. Hane ka shong hane. Peit. Peit ni ki khwai. Ne. Te kynduh pat paralok mar ka ban pynïeng buh ka kamera ruh ngam ïoh. Mar ba riat than. Te u biang hi tang ka shong hi. Te sa peit te sha, kham te shaneng. Ngan sa pyni ïa phi. Ka kawei pat te shaneng ba mo. Peit paralok khan. Dei kane ka thoi kaba nga pynji ïa phi mynta. Te sa peit bha phi. Khwai la dkut, ma jem than. Ka ïa ngi ruh. Peit ni khwai, ka jutur jong ka dohkha. Peit to khwai. To dei khwai mo, to ba kang senen to dei khwai. Peit bha mo. Dei khwai paralok ne dei khwai. Peit bha ne paralok ne. Ni ka dohkha nga la ïoh mynta. Pat da heh re. Peit mo paralok mo. Ini ki dohkha ba nga ïoh mynta. Peit bha. Ini.